Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Hadien ba ka la mih shakhmat ban kren sha ki lad pathai khubor, ka Colonel Sophia Qureshi ka dei ka officer ba paw bha mynta baroh kawei ka ri. Namar ba ka dei ka officer kaba don bynta ban ïalam ïa ka Operation Sindoor kaba ka India ka la hiar thma ha ki khyndai tylli ki ktem jong ki lehnoh ha Pakistan. Ki nongai khublei ki la tuid sha ïing kiaw ïing thaw jong ka ha Karnataka, haduh ba ki pulit ki hap ban pynkhlaiñ ïa ki bor pahara ha ïing jong ki. Ka Colonel Sophia Qureshi ka dei ka lok jong Colonel Tajuddin Bakewari, uba na ka shnong Konur kaba hap ha Belagavi District jong ka jylla Karnataka. Ki briew na kylleng ka jylla Karnataka ki la tuid sha ïing sah jong ki kiaw ki thaw jong ka ban ai khublei ïa ki namar ki kam ba shlur jong ka pyrsa kurim jong ki. U kthaw jong ka, u Ghouse Sahab Babu Sahab Bakewari, u la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ba u khun jong u bad ka pyrsa kurim jong u ruh ki dei baroh arngut ki colonel ha ka Indian Army. Ki dei ki nongïada ïa ka ri. U la ong ba u duh thiah duh dem mynmiet ruh namar ki nongphone kim kut shuh bad ka jingphone jong ki ruh ka dei tang ban ai khublei. U la ïathuh ba u khun jong u, u Colonel Bakewari, u ju wan ïing shisien hynriew bnai, katba ka pyrsa kurim pat ka wan ïing shisien shisnem. U la ïathuh ba wat la ka thma kan wan ruh um don jingtieng, hynrei un ai mynsiem ïa ki ban ïakhun na ka bynta ka ri. Ba la ong ba u don ruh sa uwei u khun jong u uba trei ha Fire and Emergency Services, bad la batai lypa ïa u khun ba lada khie ka thma, u ruh un dei uba nyngkong ban ïarap ïa ka ri. Naduh ba sdang ka Operation Sindoor haduh mynta u la ong ba um pat ïoh ïakren ïa la ka pyrsa kurim, namar ba ka bun kam palat ban shong bun tylli ki jingïalang ha nongbah Delhi. U la pynpaw ka jingsngewsih ba ka Pakistan ka mut ban pynkylla thma niam pynban ïa kane ka jingkynad bad ka India. Hynrei kum ki nong India u ong ba ki Muslim ruh ki ïatylli, kim pdiang ïa kane ka jingpyrshang jong ka Pakistan ban ïalam bakla. Haba kyntu ban buh sharud ïa ka jingsngewniam, u Bakewari u la ong ba ka por ba ki paralok na ka niam Hindu ki ju long puja, u ruh u ju noh synñiang da ka pisa bad kumjuh ruh u pynkhreh bam na ka bynta jong ki, namar ba u sngew ba kum ki nong India ngi dei ban long kawei. Kum ban shu pynkynmaw ba ka Colonel Sophia Qureshi ka trei ha Jammu, katba u lok jong ka pat u Colonel Bakewari u trei ha Jhansi. इसके बारे में बोलना यह है कि हमें मुसलमान है करके क्या उसके ऊपर गए नहीं। हमारी बेटी है, हमारी बहू है, उन्हें सेना में उन्हें काम कर रही है, ये काम ऐसे करते चलो बोल के हमें ट्यूशन देते रहते हैं उनको। आज हमारा नाम रोशन करिए और सब लोग मेरे को बहुत इज्जत कर रहे हैं। यही इज्जत से मेरी जीना करने का तमन्ना है। अभी उन्हें आको जाको 6 महीने के ऊपर हो गया। बेटा जी एक बार आया था, बेटा आको गया। अभी बकरीद खुतबे को दोनों मिलको आता करके बोला है। ये गांव में बहुत हमारी इज्जत हो रही है। अभी सब लोग आए थे, सब जात वाले आको सलाम दुआ करे, मेरे को फूल पान करे और गौस भाई तुम्हारा नाम लाए करको सब जने बोलना है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, बहुत देर से आया औलाद मेरे, लेकिन मेरा नाम कमा को लेकर आया। ये हुए सो 1.5 दिन के बाद में, बोले तो कल रात को भी नहीं, दोपहर को नहीं, शाम को मालूम हुआ मुझे। मैं नहीं था यहाँ, बाहर था। तो यहाँ घर आने के बाद दोस्तां भी बोलने लगे, उसके बाद मुझे खुशी का पारा नहीं लगा। रात भर सोया नहीं, सुबह देखे तो तुम्हारे जैसे पेपरां इसके वाले आको सब पूछने के, सब में खुश है। अभी नहीं हुआ, अभी उन्होंने हमारे से मुलाकात नहीं हुई है, फोन नहीं हो रहे, उन्होंने कहा मीटिंग में है कहते। बेटे से बात हुई, बेटा हिम्मत बोला, क्या डरने को बाबा, हमें क्या होता है, ये हम नहीं, उन्हें अभी दिल्ली में छे करको बोले। ये सब जाति धर्म का ये सब बेकायदे काम है, ये नालायकपन है। वो इन्हें पाकिस्तान वाला क्या करता है, इसे बेमौत मरते हैं उन्हें। क्यों वो तो अल्लाह की मौत नहीं आती उसे। कि तो उसके पास ईमान नहीं है, पीछे से वार करने वाला होना है। हमें हिंदुस्तानी मुसलमान के आगे से वार करते हैं। तो मेरे को अल्लाह में हमना हयाती भी दे, हमें नाम भी कमाना है, आज शान भी कमाना। उन्हें क्या भी बोले तो भी उसे कुछ करने को आता नहीं। अभी ये औरत बेटी हमारे इतने पावर में है, तो अभी मर्द बेटे कितने पावर में रहेंगे। वो क्या नहीं, हमारे वैसा कुछ नहीं है। और तुमना बोलना तो पहले के इसमें मेरा अभी 74 एज रहे तो भी अभी भी मैं नदी में तैरने का वैसा जान पाया तो कौन जुगोए बाका तो उसे देखने वाला नहीं ठहर को। वह इतनी कोशिश कर को बच्चे को बाहर लाने वाला, वो नीयत वाले हैं हमें। तो और का अल्लाह रोजी रखे, आराम रखे, खाते पीते मजे में है हमें। क्या नहीं, हमें सब एकता से रहने का, सब जाति भेद करने का नहीं। ये सब हम हिंदुस्तानी है, एक ही जात हमारी हिंदुस्तानी। एक रख ले को चले तो अल्लाह में कहाँ भी हमारे रोजी देते हैं, कौन भी आको मुझे खाने को देते हैं, कौन भी रहते हैं। वो जात भेद करते गए तो उन्हें भूखा से मरने वाला, उन्हें बेमौत मरने वाला। भाई, मैं जाता हूँ तो बाबा, यहाँ से केम्पैया का मठ है, वो जात्रा में हमने दावत आती है, हमें जाना है वहाँ। लगमा की गुड़ी है, वहाँ दावत आती है, जाना है हमें। तो आज ये तो उर्स करे हमें। हम एक है। हाँ, हम एक है। उन्होंने लिंगायत स्वामी 2 लाख रुपए दे उन्होंने खाना करने, जलेबी, चावल, खाना, सामने ठहर को लोगों कलाए। यहाँ वो जात भेद नहीं है।